kaba suk bad ba kmen ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit ïa kane ka channel Good News TV jong ka Jingseng Samla KJP Synod Sepngi. Bad nga ainguh ïa U Blei uba la ai pat ha ngi sa shisien pat ïa kane ka lad ba ngin ïoh ban ïa puson ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Bad nga ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei kiba ju peit ïa kane ka channel ha kane ka step ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam jong U Trai U Pynlong Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Paralok ba ïeit, ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïa puson lang ha kane ka step ka long na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong ba 15 bad dkhot kaba 4 bad kaba 5. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, to ïaineh ha nga bad ma nga ha phi. Kumba ka tnat kam lah ban sei soh na lade hi lymda ka ïaineh ha u dieng sohwaiñ, kumta ma phi ruh lymda phi ïaineh ha nga. Ma nga nga long u dieng sohwaiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga bad ma nga ha u, uta u sei soh shibun. Naba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Bad ka phang pdeng ïa kaba nga buh kum ka mat ka long, to ïaineh ha U Khrist. To ïaineh ha U Khrist. Paralok ba ïeit, ha kane ka bynta lada ngi peit ka ïathuh ba U Jisu ha kata ka miet haba u la sngewthuh ba kata ka por ka jong u ka la jia ba un sa leit noh na kane ka pyrthei sha la U Kpa. U la hikai khatduh ïa la ki synran jong u ba kin long kiba ïaineh ha u halor kita ki jinghikai kiba u la hikai ïa ki. Ba U Jisu u la hikai ïa ki ba kin ym dei ban sheptieng wat haba shen un ym lah shuh ban ïadon bad ki. Hynrei u kular ba un sa phah ïa u Nongpyntngen, U Mynsiem Bakhuid, ba un don ha syndah bad ki bad ba ïalam ruh ïa ki halor kiei kiei baroh. Te paralok ba ïeit, lyngba kane ka Gospel u Ïoannis u hikai ïa ngi ruh ba kumno ngin long kita kiba ïaineh skhem ha u. Wat haba ngi ïa kynduh ïa shibun ki jingeh, ki jingïaleh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Paralok ba ïeit, ha kane ka step nga wanrah ïa artylli ki mat ba ngin ïa puson bad ka mat kaba nyngkong ka long, to ngin ïaineh ha ka jingïeit. Kumba U Jisu u la hikai ïa la ki synran jong u, u la hikai ïa ki ba ki dei ban ïeit paralok hi, ïa kaba ki lah ban leh ïa kiei kiei baroh da ka jingïeit ka jong u. U Jisu u ïeit ruh ïa ngi iwei pa iwei. Ba ym tang ba u ïeit, hynrei u la pynpaw shynna ruh ïa kata kaba u ïeit. Ba u kloi ban aiti noh ïa ka jong ka jingim na ka bynta ki pop jong ngi. Ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong ba 4 bad dkhot kaba 10 ka ong, ha kane ka long ka jingïeit, ym naba ngi la ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei naba u la ïeit ma u ïa ngi bad u la phah ïa u Khun ban long ka kuna na ka bynta ki pop jong ngi. Kaba pyni ba ym ma ngi hi na lade ngi lah ban ïeit ïa U Blei, hynrei dei ma u uba la ïeit shuwa ïa ngi bad ba u ju khot ruh ïa ngi man la ka khyllipmat da kata ka jingïeit ka jong u ba ngin shakri ïa u. Kam pher paralok ba ïeit, kaei kaba ngi ïa leh ka jingim ka jong ngi, ne katno sien ngi ïa leh pop pyrshah ïa u, hynrei U Blei uba ngi ngi shakri u long U Blei uba ïaineh ka jingïeit ka jong u. Ba lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long ba hok ban map noh ïa ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na kita ki bymhok baroh. Ka long kumjuh kum ki kmie ki kpa, haba ki ïohi ïa la ki jong ki khun kiba ki leh pyrshah ïa ki, ka long kaba eh ïa ki ba kin isih noh ïa la ki jong ki khun ki kti. Hynrei bun bun sien ngi ju pyrkhat ba lano ki khun kin kylla noh na kita ki lynti ki jong ki, namar ka jingïeit kaba dap ha ka dohnud ka jong ki. Te kaba katno tam lei lei U Blei uba ïeit kham palat ban ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi, un kmen eh la ngi kloi ban phai pat sha u. Bad ka mat kaba ar pat, to ngin ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei. Ka kitab Salm kaba 119 bad ka dkhot kaba 105 ka ong, ka ktien ka jong U Blei ka ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga bad ka jingshai ha ka lynti jong nga. Ka ktien ka jong U Blei ka long shisha ha ngi kata ka bor bad ka jingshai, ïa kaba kumno ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba pynshai ruh ha ngi uba kumno U Blei ngi don bad ba kumno U Blei ngi shakri, dei lyngba ka jingpule ka jong ngi ïa ka ktien kaba im ka jong u. Haba ngi ïai pynjah smat ïalade ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kan pynlah ïa ngi ban ïaid ha kita ki jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei, bad ba ngin lah ruh ban jop ïa shibun ki jingmynsoi kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu haba u don ha ri khlaw, ha kaba u la shah jingit 40 sngi bad 40 miet, bad u Soitan u la wan ban pynsoi ïa u ba un pynkylla kpu ïa kita ki maw. Hynrei kaei ba u Jisu u la ïaleh pyrshah ïa u Soitan ka long da ka ktien ka jong U Blei, ba bym tang da u kpu hi u briew un im, hynrei da ka ktien kaba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Paralok ba ïeit, lyngba kane ka khubor ha kane ka step ka pynkynmaw bad ka khot ïa nga bad ïa phi. To ngin buh ka jingshaniah ka jong ngi kaba tang ha U Blei. Namar ba ngin ym lah ban leh ei ei ruh em na lade. Da kaba ngin pynjah smat ïalade ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin ïeit ïa u, ba U Blei un ïoh ban ïalam lynti ïa ka jingim ka jong ngi. Ki Proverb u Solomon ka lynnong kaba 3 bad dkhot kaba 5 bad kaba 6 ka ong, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. Ba ngin buh ka jingngeit kaba skhem ha u, ba ngin kynmaw ïa u, te U Blei un weng ïa ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu, to U Blei un ïarap ïa ngi lyngba ka jingsyllok ha kane ka step. U Blei un mynta ka burom jong u. Amen. To pyndem U Blei jingduwai. Ngi ainguh ïa me A U Blei ba lyngba jong kane ka step, ïa kaba me la ai ha ngi kane ka khubor ka ktien ka jong me. Ka khubor kaba kren ïa ngi A U Blei. Ka khubor kaba khot ïa ngi A U Blei ba ngin ïaineh ha me. Ko me A U Blei, me la hikai ïa ki synran ba kin ïaineh ha me ha kita ki jinghikai kiba me la hikai ïa ki. Ïarap ruh ïa ngi A Blei ba kane ka khubor kaba la hikai ïa ngi lyngba jong ka step ko Trai, ka da long ka jingbam ïa ngi ba kumno ko Trai ban ïaineh ha me ha kita ki jinghikai ki jong me lyngba jong ka ktien ka jong me. A U Blei ïarap ïa ngi A U Blei ba haba ngi ïaid lynti lyngba jong kane ka sngi, ba ka khubor ka ktien ka jong me ka kren lyngba jong kane ka step, kan long ko Trai kaba pyntip lynti ïa ngi lyngba jong kane ka sngi, ba kumno ba ngin lah ban ïaid ryngkat lang bad me lyngba jong kane ka sngi. Namar ba ngi tip skhem bad ngi tip ruh lade ba ngin ym lah, ba ngin ym long ei ei ruh em ha khmat ka jong me. Te mynta A Blei ngi duwai, ngi khot kyrpad, ïalam lynti ïa ngi A Blei lyngba jong kane ka sngi, ba ngin buh ka jingngeit kaba skhem kaba tang ha me. Ïalam ïa ngi A U Blei kaba dang sah. Sngew A U Blei ka jingduwai. Ma A U Blei ka ryngkang kiba me ju shem. Ma ine baroh ngi pan, te ngi Jisu ngi duwai. Lut mynta sha bymjukut ruh. Amen.